Pynai beliak, pynai mera. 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 Beliak, pynai mera le. Kala ka ding kumne. Ha, beliak kala ka ding te la kumno ba beliak na ka por sha ka por. Si kaba rim ne ba thymmai ba pynïaid ïa kata ka KIIT District Council Forest kata ha Puriang. Hynrei ngi dawa na ka KHADC ban leh ei ei halor kane bad ban pynsajai ïa ki briew kiba don kti. Sngi ngi na ka liang jong ka HITO Sengkne ryngkat jong ka Mawryngkneng Circle. Ngi la wan ngi mut ban kynduh ïa u EM ba ïadei bad ka trade te hynrei ngi la poi hangne la ong ba kane ka mat hadien ba ngi la ïakren ka dei bad CEM te ngi la ïakynduh bad i Bah Shembor. Halor katu ka jingjia kaba mynnin hapoh Mawryngkneng la ïohi hi ba ka don ka jinglum be-aiñ 5000 na ki kali ba kit ïa u rnga na ka liang jong ka tnat forest. Te ngi wan ban pan ïa ka jingpynshai na ka liang jong u CEM. U la ai ka jingpynshai ba hadien katu ka jingjia u CEM na ka liang ka jong ki ki la pynkut noh ïa ka lease lane ïa ka jingai wai sha ki briew shimet. Te with effective from today naduh mynta ka sngi ki kat tang ïa ka forest mo, ki dei ban long specific, ym dei kiwei kiwei ki livestock kine kitai. Ïa ka forest hi naduh mynta ka sngi la shim kti noh ka District Council kan peit hi kan khmih mo.